lai pulangut kibrio klamino nakate ke jaka bat kumba lai spa lai pusau nakila pha no shaki hospital ula ongru bahan nyos pangut lada pha shaki jaka quarantine Menteri Ketenat Kekuat Kekia Jong Sarkar India Dr. Harsh Vardhan ula penlong ya kejing lang bagi dekot rekam kibra khamrang ba jong ka ICMR tenat jong ka Science and Technology Biotechnology but CSIR ban pej banyak ya kirukam shim sample but test ya COVID-19 ha kejing lang bala penlong henin kasngi Ladan kajing mer jingmut bakam banyak halor kapang kabai day bat kajing yo kajing penan kam iki dawai ban test neki region kajing penyasno bat kajong ki website karukam pinya iki data bat analysis ki dashboard bat kilat research bas ngotu shushu yau niu knyang jingpang Menteri Ketenat Kekuat Kekia ulayro ru ya ki jala ba phero pher na kabenta kajing trei borba jongki banyak kimi bat itu ya ki benta bala ban pen sapriang yau knyang jingpang bat ru na kabenta ka jingpen kre bante lakam yau COVID-19 ka jingbon jong kinong pang kibla pentikna ha kila shitom no knyang coronavirus kala kiu shaka 6000 aspa sanphoi hakari kiba kuntobru ya sau khundai ngot kiba nabari na kini la pentikna shispa away kinong pang kila kot bat kila pelat no na ki hospital kat balai pu arngot bat kila khlat no Haba pentip ya kinong ay kubor han New Delhi Joint Secretary jong Health Ministry Ulaf Agarwal ula ong bikinong pang lapin bana hakini kikar arsngi bala dep kila khamduna shibun hakabayinu jor bat kijing pen bana jong kiwe kiri kibla kiu shkhmat ula ong bakani kalong namar ka jingatrai lang jong kipat kari ka social distancing na ka jing penjingai yaladi na kiwe bat ka jing pen trekam ya ka lockdown ula ong ru bakat bakari kadang ya khun persya ya kani ka jingpang Bakloi banyabet ni wei shi wei kumta ki briu ki dan kam ya ki lat jing yada ba da pinmi ha kani kum shi benta ban pen kre ya ka jing khun persha ya ka klam COVID-19 ka Indian Railways kalayai ban pen kala kat kum ka jing dan kam ya ki 8000 tali ki coach na ki sinduk rel shaki quarantine isolation coach kum ka jing rap shaka ri ka badang tre borba ban pinkre ya ka jala quarantine ha ka jaka shong jangai no pajba ha ka bai deber kini ka jing penlong ya ka jing selok nir jingmut bat kitanat ka armed forces medical services ki medical department jong ki zonal railways ba pher ka Ayushman Bharat ringkat kitanat ka koi ka khia jong sarkar India Santali ki zonal railway kla penkre ya ki nuksa banbut na kabenta ki quarantine isolation coach kini ki 4000 tali ki coach bla penkre kila ban penon kam manyam hadu lai point ar lak tali ki jingthia na kabenta isolation ne ka bahap shong marway Menteri Simbut jong sarkar Meghalaya uprestun tinsong hak sngi ningkong ulayai ban bahadu menta umdan manu playo kiam ya kajingpang bami no knyang coronavirus ha kajala la benrab ru balapha example jong sanpo arngot ki brio ban test hadu menta shani grims bar baro klapau negative ha kajiya kindu bat kinong ai khubor ha singin kong ula ongru babaro ki blawan phane ki jilai kla kot umduna ya ka 8000 ngut hadu ka arpusan bat arpunri ulaber kumba Henry Hajar ngut klawan phai ni ki jila kla penrung kerteng yala de ki jakarung shak jila balabu dak sarkar jila ula ongru ba naki Henry Hajar ngut lai Hajar ngut la batha ban self quarantine yak ba klai ko ngu bat but hadu menta